Sngap paralok, dei na kane ka daw ba ka Sonam ka sa pynïap ïa u Raja. Ani kumno kumta bakla, dei ba la peit Sonam palat. Mynta ka sngi ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka samla kaba la shah pynbor ban ïathoh bad uba kham khraw spah ban ïa u samla jong ka. Hynrei ngan ym ïathuh balei ka jia kumta, namar ba i ma palat ha kane ka juk jong ngi ba mynta. Kumta nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban peit haduh kaba kut, bad wat klet ruh ban subscribe lada phi dang thymmai. Hynrei ngan doh shatok ïa ki 8870 tam kiba la subscribe ïa kane ka channel. Mwai, te ngin ïa sdang noh ïa ka khana. Namar ka project kaba thymmai jong u, bad hashwa ba un leit ki briew ki dang nguh da dem da kaba burom ïa u kum u riewheh. Bad ba la don ruh da ki nongpynbiang tip top hashwa ba un mih. Hynrei ynda u la poi shiteng lynti, kaba sngewsih ka long la don ki nongshun kiba la kawang da ki prek haduh ba ka kali jong u Fuad ka la pang shor tayar. Kumta u driver u la ong ha u ba hap ban change tayar noh. U Fuad u la ong dei ban leh kham kloi. Hynrei ha kata ka por tang mar ïa mih u Fuad na kali, la don kawei ka kynthei kaba wan da ka bike bad ka la sangeh hangta. Kata ka samla ka dei kaba kyrteng ka Mary. Namar ba ka la ïohi ba ka kali jong u Fuad ka la pang shor tayar, ka la ong ha u ba ki kali ba pang shor tayar ha kane ka surok la jynjar ban repair, ka la ong ha u. Namar ba bun bha ki nonglute kiba pynjot ïa ki kali. Hynrei tang mar kumta hi katba ki dang ïakren shaphang kata, la wan arngut kiba ak ïalade ba ki dei ki mechanic bad kiba la dawa syndon da ka dor ba heh. Hynrei la tip ba kine ki kynhun ki dei pynban tang ki nonglute bad ki nongtuh. Bad ki la byrngem ïa u Fuad ba lada um ai kumba ki la dawa, kin bym pynpra beit noh ïa ka kali jong u. Hynrei u Fuad ruh u bym salia hi. Bad u la kyrwit syndon ïa ki namar ba ki pyndait klam ïa ka kali jong u. Hynrei uta uwei uba kham leh khlaw u la ong pynban ïa u Fuad ba lada um ïoh makna mynta ka sngi ruh lashai te da kawei ka kali, da kaba kam ruh ïalade ba ki dei kiba khraw bad kiba tough, ba ki dei kita ki Sky River, ki kynhun ba paw. Hynrei wat la kata u Fuad um shym la don ka jingsheptieng ïa ki wat tang khyndiat ruh. Bad hadien ba la shah kren man shaba palat, u Fuad u la phone syndon ïa u nongïalam jong ka Sky River ban pynthikna la kine ki dei shisha ne em ki briew jong u. Hynrei ynda u Sky River u la wan ha ryngkat ka Clara, kaba dei ka nongbud bad ka nongpynïaid ïa ki kam jong u Fuad, u Sky River tang mar ïa poi hajan u Fuad, u da dem da nguh da kaba burom ïa u, namar ba u Fuad u dei u CEO, u Chief Executive Officer jong ka Glory Group Company, kiba baroh ki da burom arti arjat ïa u Fuad. Hynrei kine kiba nang tang ban thok bad shukor ki la shah pynshitom bad ai jingsneng kylla ha u Sky River, haduh ba ki la hap ban pynmap bad dem khohsiew ha u Sky River, namar ba ki la shah tied ïa u ba ki pynthut ïa ka lynti ïaid jong u Fuad bad la rah bad kem noh shisyndon ïa ki da ki bodyguard. Hynrei ïa ka Mary la tip ba ka ïajan paralok bha bad ka khun u Smith, ka khun heh spah. Hynrei u Fuad u la ong ïa ka Clara, ka nongbud jong u, ba kin sa ïa pynbeit noh lashai na ka bynta ka project kaba thymmai. Bad la pynsangeh noh mynta ka sngi ban leit sha Wood Village. Bad hadien kata ka jingïakren jong u Fuad bad ka Serena la ïohi ba ka Mary ka dang phone ïa ka khun jong u Smith kaba dei ka president, kaba la pynïaid hi da ma ka ïa ki kam u paid jong ka. Kumta ki la ïakren bad ka Mary shaphang u Fuad, namar ba kane ka khun jong u Smith ka itynnad bha ïa u Fuad, ba u kpa jong ka u la ong ba u la khanglad khnang ïa ka ban ïasam ïa ki mar ki mata, namar ba u kwah ban pynïathoh ïa ka. Hynrei kane ka khun jong u Smith ka la ong ha ka paralok jong ka, wat la ka dei na ka longïing longsem kaba khraw ba tri, kan ym khmih lynti pat shaphang ka kyrdan jong u, namar kham khraw hi ka jingïeit. Haba ka Mary ka la ïohsngew ba ka khun jong u Smith ka don jingïeit shisha ïa u Fuad, wat la u dei u khun swet, ka la ai mynsiem ïa ka paralok jong ka ba ka dei ban sngap beit jar. Nai pat pynsngew ïano ïano ruh shaphang ka jingkwah ka dohnud jong phi, bad kyrmen ba phin ïoh beit ïa kaei kaba phi kwah, ka Mary ka la ong ha ka khun jong u Smith. Bad kane ka khun jong u Smith kaba kyrteng ka Nancy, ka ïadei jingmut bha bad ka Mary ka paralok jong ka. Hynrei ngin sa ïa peit la ka Nancy ka khun jong u Smith ka ïoh ne em ban ïathoh bad u Fuad u khun swet. Hynrei khyndiat ngin ïa phai biang shaphang ka jingïakren jong u Fuad bad ka Clara ka nongbud jong u. Nga khlem ïohsngew naduh mynne ki ïakren bad ïa ka para jong u kaba kyrteng ka Snowy. Bad ka la don kawei ka sngi, namar ba ka para jong u ka Snowy ka pang, kan san ïa ka doh ha madan. U Fuad bad ka Snowy baroh arngut shipara ki la shu ïasam da uta u ruti ba la buhrieh da ka Snowy. Hynrei ka mynsiem jong ki la tied ïa u ha ban da biang. Bad haba ka Snowy ka la pyrshang ban ïarap ïa la u hynmen, ka la shah khynñiat pynban ha u mama. Bad hadien kata u la shim syndon ïa kata ka pisa ba u Fuad u la ai ïa la ka para, namar ba ka la kum pynhap ha ka por ba u mama u khynñiat ïa ka. Nangta u la ong ïa u Fuad ba shuwa ka New Year u dei ban leit bylla noh bad u Gary sha ïing jong u. Kata ka jingthmu jong u ka long ban die duh noh ïa u Fuad ba un long kum u mraw ha ïing jong u Gary. Ka Snowy ruh ka la sheptieng bha ban ïohsngew ïa kata. Bad ha kata hi ka janmiet u mama jong u u la phawan ïa u Gary sha ïing jong u. Hynrei u Giri u la phah tang ïa ki briew jong u ba kin wan ai ïa ka pisa. Bad kine ki briew jong u Giri hashwa ba kin ai ïa kata ka pisa, ki la ong ba lada long kumno kumno ruh kim dei shuh ban tuklar. Shisien ba la ïakut la ïakut. Kumta u mama bad ka nia jong u Ford ki la rai ïa kata. Da kaba die noh shisha ïa u Ford u hynmen jong ka Snowy tang ha ka dor 10 lak, bad ha kata ka por hi u Giri ruh u la sei syndon ïa ki pisa bad ai ha u mama jong u Ford. Hynrei ka lok jong u mama jong u ka la ong ha u Giri ba ïa kata ka pisa kin shim noh beit mynta, ïa u briew pat sa wan shim ynda la kham miet bha. Hynrei ka Snowy beiñ ha kine ki riewbymman. Hynrei um shym la don lad shuh ban ïada ïa la ka jong ka para ha kata ka por. Ym ban se u la shu hap ban aiti ba kin leh katba ki mon, naba um pat long uba la rangbah ban ïakhun bad ki ha kito ki por. Hynrei kat haduh mynta u Ford u la ong ïa ka Clara ba um tip ba ka Snowy ka para jong u la ka dang im ne ka la ïap. Bad lada ka dang im, hadien kata ka jingïathuhkhana jong u, u la ong ha ka Clara ba u la sngewlehraiñ mynta ban leit wad ïa la ka jong ka para lada ka dang im, naba um shym la don por satia ban leit wad lem ïa ka haei ba ka don. Hynrei u la antad katkum ka jingïohsngew nangne nangtai ba ka Snowy ka para jong u ka dang im. Kumta ka Clara ka la ong ïa u, phi te ba la leh sngewrit shaba palat, ba wat ïa kita kiwei kiwei ki project ruh phi dang aiti ïa ki. Balei u Ford nia bad u mama jong u kiba la wan lang hangta. Da ka jingwan poi bud dien jong ka Clara bad ka Mary, da kaba pynlehraiñ syndon ïa ki ha khmat ki briew. Namar ba kim tip ba u Ford mynta u la dei u briew uba riewspah tam bad uba la don ka bor ba u la long heh. Hynrei ki dang mut pynban ba u dang dei tang u mraw ha khmat jong ki, namar ba um ju leh stai. Mynta baroh kiba kheiñ poh ïa u, u la ai jingsneng. Bad ha ka sngi ba bud katba ka Nancy ka dang don ha office, ka Mary ka paralok jong ka ka la wan ai invitation card na ka bynta lashai ba yn sa pynlong ïa ka engagement party na ka bynta ka Shaul Smith ba shipara ar kpa bad ka Nancy. Namar ba ki shim jait na u kpa. Ka Nancy kam sngewtynnat ïa ki Smith family kiba ha ïing ha sem jong ka, namar ba ki dei ki briew kiba sngew khraw spah bad kiba meng. Kumta kam ju mynjur lada don kano kano ka jingïapynbeit. Ka Nancy ka ïeng beit marwei ha la ka nongrim bad ka jinglong babha. Bad kum lashai haba ki la pynlong ïa ka engagement party, pynïateh ktien ïa ka Shaul Smith bad uba dei na ka ïing jong ki Brown family. Bad haba ka Nancy Smith ruh ka la wan hangta, ka la pynpaw da ka jingdom, namar ba ki la kheiñ troiñ ïa u Ford ba u la wan khlem da invite. Hynrei u Ford ruh u la ong ngam donkam ba phin da invite, namar ba ma u ruh u don hok ba un don ha kane ka por. Bad balei u Ford u don beit ha man la ki jaka ba ki Smith family bad ki Brown ki shait don. Hynrei ka por hi kan sa batai ïaid peit haduh kaba kut. Hynrei ha kata ka por ka Nancy ruh ka la wan ha syndah jong u Ford. Tang ba ka la ong pat ba kam kwah shuh ban ïakynduh bad arngut shipara. U Ford u bud dien na ka bynta kata. Na kata ka daw hangno ba don ka Nancy, ma u ruh hangta u don. Namar ba u sngewthuh ba tang ka Nancy kaba ïeit jong u, kaba ju kyrshan bad ïarap ïa u man la ka por, bad kaba la ijli ïa kiba ha ïing ha sem la jong, namar ki kam ba shyrkhei jong ki. Hynrei kiei kiei baroh kin sa paw hadien. Mynta to ngin ïa peit biang ha kane ka engagement party, kaei ba u Ford un leh ha kane ka sngi. Hynrei tang mar ïa tip ba kane ka jingpynïateh ktien ïa ka Shaul bad na u Brown family ka dei ba la shu thong da ka pisa ïa ki kmie ki kpa ban pynbor ïa ka Shaul ba kan engage bad uta u briew. U Ford bad ka Nancy ki la pynsangeh noh ïa kata bad ki la hap ban ïapra noh na kata ka jaka, namar ba la shah kyrwit ha u Ford. Kumta ka Shaul Smith kaba shipara ar kpa bad ka Nancy ka la lait noh na kata ka jingshah pynbor namar ka pisa. Bad dei naduh kane ka por ba ka Nancy ruh ka sa nud pynong ba ka ïeit hok ïa u Ford. Bad ka Shaul ruh ka la ai khublei ïa u Ford ba u la ïarap ïa ka. Balei kine arngut ki la pynpaw pyrthei syndon ïa ka jingïeit jong ki ha kane ka por, dei lyngba ka Shaul. Namar ba ka la buh jingkylli ha ka Nancy, hato phi ïeit shisha ne em ïa u Ford. Tang mar kumta hi u Ford u la shim noh ïa ka waiñ bad tyrwa ha ka Nancy, nangta ki la ïa chas baroh arngut. Hynrei u Ford namar ba um ju mlien ban dih, tang shi klat hi u la buaid um tip briew shuh. Bad la ïohi ba ka Nancy ka la ïalam u sha ïing, bad ynda ka Nancy ka la pynthiah bha ïa u, um tip balei kumne u Ford u la kiss syndon ïa ka. Bad hadien kata ki la pyndep syndon ïa ka kam ba sah. Bad kum lashai mynstep ka Nancy ka la khie dang kloi bad ka la khreh sha ka office ban leit, hynrei ka khlem kyrsiew pat ïa la u ba ïeit. Bad ynda u Ford u la kyndit, u shem ba ka Nancy kam shym la don shuh, hynrei ka la shu thoh ha i notebook ban ong ba ka la leit trei. Bad ynda u Ford ruh u la khie bad u la leit trei, kaba sngewsih pat ka long ba u dang shu dep ong ha ka Clara ba shen hi ma u bad ka Nancy Smith ruh kin sa ïathoh noh. Bad ki la donkam ruh ban pynbeit noh shuwa ïa ka engagement. Ka Clara ka la sngew lyngngoh ba u Ford u la mut hok shisha ïa ka Nancy, naba ki Smith family ki dei kiba sniew bha. Hynrei u Ford u la ong ba ym lei lei ïa kata, Namar ba ka Nancy kam shym la long kum ma ki. Hynrei ka Clara ka la pyni ïa u Star na ka shyntur jong ka. Ka Nancy ka la ong ha u Star Brow, hato u kwah shisha ba u Ford un siew kylliang lyngba ki jingleh jong u? Bad ki da kren beiñ ruh ha khmat jong ka ïa u samla jong ka u Ford. Hynrei ngin sa ïa peit kaei kaban sa jia ba kat kane ka jingleh jong ki. Bad kaba pynkyndit pat ïa ka Nancy ka long ha kane ka por ba u kpa jong ka ruh u la wan lang hangta. Hynrei u la ong pynban ïa la ka khun ka Nancy ba naduh mynta ka sngi hi ka dei ban ïeh noh shisyndon ïa u Ford bad ka dei ban ïathoh bad u Star Brow. Hynrei hadien kata ka jingpynbor bad byrngem jong u kpa jong ka ba ka dei ban ïathoh beit bad u Star Brow, ka Nancy ka la ong, lada phi sngew ïeit bad sngew ïadei haduh katta, balei phim ïathoh hi ma phi bad u? Bad hapdeng kata ka jingnia bad shah pynbor ha u kpa jong ka ba ka dei ban ïeh noh shisyndon ïa u Ford, naba u kpa jong ka u la dep shim pisa na u Star Brow. Hynrei ha kata ka por hi u Ford u la wan poi top ha kata ka jaka bad u la kyrwit ïa ki ha ban ha jem jai bad pynleit syndon ïa u kpa jong ka Nancy bad ïa ki sakhi shaphang ka jingshah pynïap jong ki kmie ki kpa jong u Ford mynshuwa mynta la ïoh lum lyngba ka jingïoh kem noh ïa uwei u briew jong u Star Brow. Bad ki la ïalam sha kata ka jaka bad u la phla ha u Ford. Bad hadien kata la wan poi ruh u kpa jong u Star Brow uba kyrteng u Kennis, uba la don kti ruh ban pynïap ïa ki kmie ki kpa jong u mynshuwa. Bad ha kata hi ka khyllipmat u la pynleit kumba pynleit ïa u kpa jong ka Nancy ïa u Kennis u kpa jong u Star Brow ruh kum ka jingsiew kylliang namar ba ki la pynïap ïa ki kmie ki kpa jong u mynshuwa da kaba pynsangah ïa ka khlieh jong u ha ka duwan blei thaw. Kumta hadien ba u la dep ban siew kylliang ïa ki jingleh jong ki da ka bainong kaba heh bha, la ïohi ba u Ford u la dap da ka jingkmen naba yn ym don shuh ki ban pynthut ïa u. La ïohi ba u la sei ïa ka sati bad pyndeng ha ka Nancy da kaba kular ba un smai, ba un ïeit hok ïa ka shirta jingim, bad u la kdup ïa ka Nancy da ka jingkmen. Kumta ka la paw ba ha ka jingim jong ki yn ym don nongshun shuh. Ka para jong u ka Snowy bad ka Shol Smith ruh ki la lait na ki jingsniew. Paralok, ka film ka la poi sha kaba kut, khublei ïa phi baroh. Lada phi sngewtynnat sa comment bad sa subscribe ruh lada phi dang thymmai. Khublei shibun.